Te parlok mentaka sengi kalong ke kubor ka bakam sngot nan hakabay day bat kani katma namar ba kidak kishin ba ka jingsuk lese kala wan biang sasisien hapdeng kini ki artli kiri bat balay nga ong yakane kaday namar ba nadu badan ki meeting ban yakran yasuk hapdeng kini ki artli kiri mentaka sien kalalong bakam say so do na baro ki jing yakran namar ba hakate ka meeting hapdeng ka Russia bat ka Ukraine ba kli kendu hakari Turkey Jong nong ba Istanbul kajing yakran hapdeng kita kiri kalong baka Russia kalaong badrai bakala ban pensange no yakishipai ba kitir thma jongka ban lectur ba hertma shakanong ba Kiev bat ka Chernihiv ki bahab shanot lani shatei jongka ri Ukraine hoit kani kampat dai tikna baka Russia kan sange no ne em yakani kajing hertma Henry hakabay day bat kita gibenta ki bashatay jong ka ri Ukraine karasya kala kranshay ba kansange bat kanran dienno ya kini kitir thma jong ka namar kani katma kalakta tang ya ka ri Ukraine Henry kalakta aru shibun bahai ka ri Russia bat menta kalaya hadu shibanay tam Henry kamla hi ban job ya ka Ukraine namar ki babun ki sipay jong karu kila yaplang bat kumta hakani ka jingelang kidak kishin ban pensange no ya kani ka jingel atma kilas tang banwan ban kani ka thma kalaru ban kun no suki Henry ka jingkeli ka bakong san mentapat kalong ba ka ka banjai ka Russia na kadaw jong itu sanctions lani kitu ka jingpen shitam ya ka ri Russia ki ba kalayo na ka jing sha khang hakayadi ya thiet pat ka jing sha dan kunapat na ka ri US pat ki wei pat kiri namar nyo i ba kani ka jing sha sanction ya ka ri Russia kala ketab ha ya ka pisa ka tingka bat ka jing yo jingkot jo ka ri Russia namar ha ka badai bat ka rubles ka badai ka pisa ka bagi jupenan kam ha ka ri Russia kala her siapa palan namar baka Russia kala dunong ba na ka daw bakam yo shu ban export ni ban de bat shalan mar saki wei pat kiri Henry ka ri UK kala ong bala ban weng no mardor ni jing pen stom ya ka Russia kata kila ban pelaj no shisendan ya ka sanctions ya ka ri Russia tanglada ka Russia kan pensange no shisendan ya kani katma bat weng no ru yaki shipai jongka nakari Ukraine bat kani ka jing terwa kalong ke ka babyang bahana ka benta ka Russia na malalangi pet ka Russia kam de shu hi ban her thma namar ba ka thong ba ki jing kwa jongka ru kila urlok namar nadu baneng kong hi kumba ka Russia ka kwa ba ka Ukraine kan itu yaki tuki art lagi jela kata ka Donetsk bat ka Luhansk kum kita ki arti lagi jela ki balaj lut kiba kani kamut ba kamla bandai paka jong ka Ukraine Henry kan dailang be jong baro arti kiri kani ka jingkwa kala urlong namar bah kitu ki kisngi ki baladep u President Zelensky ula kloy banya kran sipang kani bar kum juru ba ka Ukraine kam de ban join nato lani ba ka nato kam de ban dan singa dai ha Ukraine tekani ka jingkwa aru kala urlong namar hakitu kisngi u President ka Ukraine ula kranshay ba onum join na tushu bat shushu ka Russia ka baki babun kiri kani ka perthai ki nget ba kadai ka wei nap deng kita kiri ki ba klan bor ba hakit hakal yang kitir thma Henry menta kani ka thma kala ya hadu shi benai tamru kam shim lala satya padu ban job watang ya ka Ukraine ka badai ka ri ka baret bat lada ka Russia kadang jai beteng ban thomboru kamla hi ban kini kan nong ba jong ka ri Ukraine namar ki sipai Ukraine ru klia kunteng ka ban yadai ka rila jong ki hakabadi pau hajar ngut ki sipai jong ka ri Russia ru kila yap lang hakani ki jingele thma te parlok hoy kani ki jinge kren ya suk hapdeng kini ki artli ngut ki nong yalam jong kani ri kampat long 100% tikna bakin sange no ne em Henry gidi tang kita ki dak kishen ki baret baka Russia kan sedang ban penduna no ekani kam beman jong ka kam tam ski benta ba hap shatei jong ka ri Ukraine